kublai pi baro sasisin pat hakani ka video ngakwa ban bataya pi hakabai de bakani ka form jongka MTET lani ka application form ka bapila ada ban submit ka bapila ada ru ban seal ti kumba pila tip karung ka video ka ba ngala ada ban batai ban kani ka message ka bapi ui ka screen la extend ya ka tarik ban pediang ya ka application syaka khanyo tarik ubnai April 2018 rio ti kisngi kim slam shu nomor menta ka ba ngarecord ekani ka video ka de khasau tarik uni ubnai April 2018 rio ti khanyo tarik la kot bad hakani ka por ka ba menta ka ai la ya pi ba pin edit eka form lada pisong thu badan jing bakla ban pendap haka tu ka por ka pila ada ban submit timenta pila ban edit biang sesisian pan ban final submit ti pi check eka email jong pi yo ka mail mar kila batha ka email ba pin le kata but kumba pi i ka ni ka screen da click okay ka ni ka message ka ba pop up hangni pin la ru ban yu i ka ni ka handbook for MTET 2018 rio pila ban download ikani kaling ala ka description ban sok ep ba pin ya be chakani ka portal ti kani ka long ka handbook na ka banta jongphi ba pin pan khre haying kat ba padai por exam tinalor jong kani kidan sibur ki ba pihak ban tip bar ki ba pihak ban puli henry kani kala yara padai pi ban sngotho ya ki ai ki jingran kam ban pan khre ya ka exam na ka banta jong kani ka MTET ti hangdir ko don ka syllabus na ka banta ka paper 1 bar ka paper 2 dengan nombun ktien hangni ban batai pi phangani ti pi puli hidaladi mat pin salap ya sibun ki jingdan kam ki ba pi haban tip bar ki ba pi haban sngotho ti kumta ngai scam bagani ka video ka ai jingbot ka jingman toy pi wat klet berkesan yangi kublai sibun